Sa sisiin kiparlog bat kiparabangit kibait janga kublay yapi iway. Iprians ko bahay pi siya kanika tup Jingiaphylliew na kanika Jingmut. Biar kanika program na kami ka Jingiaphylliew Jingmut. Rabangat kat banganang yait lembag kanika Jingiaphylliew ni iba kanika kuota kim don kat light ligil nong penban kidon kat sound ligil nong panginiapay. Para kanika singing lay po siya nong kaba kat way on the biblical worldview. Na JINGKHMIH KIEI katkum ka Baibl. Chania shakman tungin yadway. Kokpa biit jung iba habinay. Agani klub matray ngiwan akmat jome. Raingo nagbantay ka JINGKHMIH kibakan jablay jome. Try jisube kanega sngi ngidway bamendon rangkat pat ngi kat bangiyat kat bangipuli kanega subject. Oat kalong kaba don kam yangi. Bangipai JINGKHMKJJ JINGMBREW jungi ka slide jungi ka pertai. Idon kam bantip ya ka jingpla jungi katin ka jong play. Ikai ngi ko try jisu ba kanega sngi. In la de shisha ban tackle ya kanega subject. Ban sngoto ya ka. Kumba meme kwa yang ibigin soto. Berku yang ko try akateng jisu ngi pan. The biblical worldview ya JINGKHMIH ya KIEI BAROH katkum ke Bible. Rabangat kanega lenong kanega sngi kalong lenong kabadon kame namar ha JINGKHMKJJ jongi ngimla ban pai shikiway pat ki medium ngimla ban pai shikiway ki standard light not satang kaktin ke jongo play. Ka worldview jongo Kristan. Ade ka worldview ka bala define the Bible hi. Ka worldview jongo Kristan kamla ban long independent na ka Bible. Alright. Nga kwa ban kots ng mga IP pingilit panipuli ya kanika subject kabala ketik i jing jing bekat nga nga ya kanika sngiru ya ju kan long ya piwe. Prabangat bi kat bangadang pankre kanika subject mentaga sngi kadon ka ai kabakta i jing jing bekat nga pa nga kwa jing shaban ya sam shwai ta shwai ni ya chi kanika jing puli jing kanika sngi hoy aba ni pet ha kanika pertai kumbang ya menta kidon artli ki globalization currents ki bachia lani ngilaban ong bagidon artli ki ai kiba ngilaban yu isalan sar ka pertai ki kita ki artli ki bangi isalan sar ka pertai dan ya pai shi katto kan ngi record bat ngi ya pet ngi record adin kata ngin sekren kan dia ya pai shi jingpen pau lenong ka bakat lai ka record ka balai Penyo, kabapra, kabakat ar, bat kabakat nriw. Ongkom ni, bat ngalayo iya ka way na kita ki kli jong u. Gumya uba lapan mong, hado panyap. Henry lapan kre ikata ka jingmong, yap jong u. Di baro, ka way ka patay, kalas ngaw pala, yu tam rat klaw. Kat benyo, bat la ay bon ha u banya let ma, bat kita ki rukod, bat ban job no eki, bat la ay ha u ya ka bor sinchar, halor, ka jat, baru pat lang bat katuli bat ke kenjaban rio BAROH. De kita BAROH ki basyong halor ke kendau kin yang mani dem yau. Kiba ki kerteng jong ki on syem la tho akata ke kitab ke jing im jong tau kon lang brot. Yo bala penyap la mendang long ke pertai. Kot bakat ad. Pada kata ke bor sensyar BAROH jong tau mrat klau bening kong ulai akmat jong u bat lupen bor yak kata ke kendau pada kata ke syenong
ha ba kin mani dem yo tam rat cloud baning kong yo ba la pen ki ya kata ke jing mong yap jong u baru la pen long ya baro ya ki baret ki barandru ki ba crow ba tree ya ki ba rius pa but ya ki ba duk but ya ki ba light loid ru but ya ki mrao ba on bo haki ya ka dak halor ka mot ka tiga mon jonki but halor ka shalang mat jonki Ramai tung nya pet sa ka wai ka khot jing pan pau ko nong ba khat sao ka khot ban riu but ben nyaw nga pule khanang kini na ka kitab jing pan pau kadon kata se ngin se krani kata shibet jing pan pau kat sound real but nyaw but ngalo yo iu wai padu angel u baher hapdeng kapdeng u badon ka gospel bam jukut ban ya tho khana hakita ke basyong halor kata ka kendo but ha ka kenja ban riu but ha ka jat but ha ka telit but upait lang baro berloong dak tin bajam to syapting yu blai but to ai ka buram hau na balawan ka por ka jing bishar jong u but to pin mani dem yo taw lat hau ya ka beneng but ya ka kendo but ya ka duriao but ya ki pukri Prabanget kini ki artli ki universal currents lana kini ki globalization currents ngilaban ong lesek kilong arbenta globalization of the truth and globalization of error. Alright, naduk basdang KIEI BAROH, naduk na beneng, jing penpau kalau nong bakat ar, kadukot benyau, haduk kendai, kepensyai, bakladon kat ma ha beneng. Ujisu laneu Mikael, rengkat bat Lucifer laneu usoitan, glaidon ha beneng kejingile. Pramngat yagi sengi ki bakado. Shua ke jingwan arsin ke jong Jesus Christ. Kan don kan ikat ma hapdeng ke jing shisha bat ke jing bakla. Kat kum jing pen pau kalau nong ke bakat lai. Ngia puli kita kita khot mentan. Ke pen syai hangi bahagi sengi ke bakado kan don kata kabor. Kabor ayu, kabor sensyar niam. Hang nengi kren syapang ke sistem sensyar niam. Bahkan ni ke bor sensyar niam kan yale bante la kami Gibril baro bat kan penbor ya Gibril bakin pediang ya jing hikai jongka. Larang nim pediang ya jing hikai jongka kin pen shitom yangi. Kanika sistem sensyar niam kalong ke sistem ke banya persya bat ke ban long mar kongpong bat ke sistem ke jongu blai. Nyoi ha ke khot ke bakat Henryu. But uni umrat klau lani uni u agent uban long u bamikmat ya kan bor un persyang hajing shisha ban penbor gi bre bikin priang ya kadak halor ka shalang mat pat halor pat ha ka kti ka mon prabangai kani ka syukran bagi sngi gi bakado hapdeng kani ka jingale kindon shibon ki breu ki ban pai lendet no noble kindon shibon ki breu ki ban sentuit na ka jing shisha kindon shibon ki breu ki ban e no yala ka jingai kin bot yumrat klau namar ki i ka bor ka bapala on umrat klau u yang pli na ka benta ka bor sensyar niam lane ka bor lane ka system penyait niam kapingisem hakan ni kepertai apdeng ki kristan hoi ngene meti jeliu pelat ya kani na syukwa ban syukran tangat ni bagi sengi ki bakado kandon kani ke globalization of error but banyak persya bat kata kadon ke globalization of truth kan mau ujisu ha Matias kelnong ba apsa gur khot bakat sao wong kat ba ka gospel kan ompat yalap ha ke pertai barok away jingkut kan empat jia jing pen pau kalau nong bakat sao kan khot ban riu bat kat khot ke benyau ke pensyai baga gospel bam jukut kadai ban lek haman lagi kenja haman lagi jat ban riu haman lagi telit haman lagi jaga jong ni ke pertai ke kamram ban wan ra ikne ke globalized undercurrent of truth kadai ke kam jong pi pachonga pini lap ke gospel bam jukut ko ki prabanget ki jonga ngakwa ban keren yakini kentin daga basyai dong en pen kre na ka benta jingwan arsin ke jong Jesus Christ usoitan ulaile persya bat ublai habneng ula persyang
ula persyang ban le ya ka jo akan ka perthai ta ka ba open thami open shoy yu adam bat ka im pat uyai persyang haduk kini kisngi ki bangi im mentaro prabanget globalization undercurrents ini kita ki baja wat kini ki por ki ma pi bat manga ni im dongin pen kre dongin long ki bla kloy dongin long ki bla pen kre maka no kelemat buji sunwan yo kelan let padu neng prabanget the biblical worldview ka JINGKHMIH ya KIEI na kaliang jong ka Bible na kat kum ka Bible ngitip ha ka bakut kandon ka jing bishar but ya ki kerteng jong ki briu ki bandon ha beneng ya ki on kentiu ha ka kitab jong ukulang brot na ka kitab jong ka jing penem ya ki kerteng jong ki to ki bam don ha beneng ala ki to ki babot yu mrat kla ki babot ya kata ka system ka biya persya bat kata ka system ka ba ka Bible hi ka keren bat ki hikai dai mga ba dai te ka tin jong play ba biya ki on penjat biya ki on hap ban penduk pendam prabanget atau pikwa be ka kerteng jong piun tho aga kitab jong ukon lang brot idai pantip ya ke jing shisha kat kum ke Bible aga ni ka singing ni persyang banyak pen ya kata tek dan ya pai jangan ni ka mat ke beningkong Robert ke ai ba ka shiti show Timothy ka kren dan ya pai ar Timothy ka lanong basau ka dekat ka basau ka ongkum ni but kin pen pai no ya lagi skor jongki naga jing shisha but kin pai khamat sha ki puraskam Pramnget hato kini gising im shem bakata ka long ba shisha baki breu ka jakab kin pai khamat sha ka tien ka jong oblay pen ban ki pai khamat shi ki khana puraskam lani ki khana ki bam don nong rim ha ka tien ka jong oblay kala ka philosophy ka jong obreu ha ka jaka ba ngin pen shong nong rim ha ka philosophy jong ka Bible the biblical worldview pengin kami pengin pet iki ek BAROH kat kum ka Bible Pramnget tong ini pai sya kene kamat ka beningkong the model of Jesus la ne karukom im ka jong Jisu ha ka no karukom u Jisu la he ulasan ha ka no karukom u Jisu la tre ha kene ka pertai but ka kata ka bangiyo jing hikai lengba kene ka nuksa ka bu Jisu la pani dan ya pai ningkong sya Lukas ka lenong baar ka dekat ka besan po ar Lukas ar san pu ar ka ongkum ne u Jisu ru ulan nang kraw ha ka jing start tan mut ha ka bot perkat perdan but ha ka renyeng physical Bible pareng la sekanong and Jesus increased in wisdom and stature but ha ka jing snob ha kmat ublay but kibreo and in favor with God and man Pramnget kidon saudli ki mat hang ne habang ipet ya ka model son ka jong Jesus Christ. Bang idon kam jing shaban son ha ka jing start blay. Kumnong in son ha ka jing start blay. Ngila ban son ha ka jing start blay. Tang lada ngi yo ya ka jing start no blay. Kumnong in yo ka jing start no blay. Ngila ban yo ya ka jing start no blay. Tang lada ngi penlut por bat uta ubalong try halo ka jing start BAROH. Jesus la son happy day. But jing start ke bekerja play. Kum juru lasan ha ke jing long renyeng ke jangu. Stature. Ayah pengi pet ha ke jing im jong Jesus Christ. Ke jing edai jong u batu kupa. Ke jing edai jong u batu play. Kalau pen long yu Jesus bagi breu BAROH kita buram yu. Alright, kita nak kata kat ni lah si kinong shun ke jong Jesus Christ yang ke bagi trek ban priang ke ke bu Jesus lah. Henry BAROH ki breu ki buram yu Jisu ni lah penuh. Pramnget rangi bot ya kena nuksa ke jong Jisu ladang ngi penya seriem ya lade dah ka pangi penlut por bat unyong nong pen empat nong seus pa jong ngirungin san ha ke jinglong renyeng jongi. U Jisu ulama ya ke jing snob ha kmat jong kibreu ha kmat jong ublay. Alright, kibreu ki babon ki badon kam ya ke jing pen kia. Pamatlah badoko badon ki jat jingpang ke ba per habi ke lawan chu Jesus Christ ke yo jingko jingkia but they kumta
bakila jo bakila ngobha pan pen ito elade batu ngitip ro jo kapon na marbo jisu ladon ya jing ngobha kman ublay ayo ya kabor pan le ki kamba ki pala kat bodang don hasla jo ni ko patay kumo priyo ramngai lada mapi mangangi kwa bansan kum jisu Christ kini kilong south ki area ki bangap bangkan mau. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and in favor with man. Ini pet pat menta hakanukru kambu Jisu latre. Kaya kita kilai teli kirukam hakabu Jisu latre. Ini pai. Ya pet Matias kelenong basau kerkot kepaar pulai kong bat u Jisu lalet keleng ke Galilea baro udi hikai kadai ke action word haki synagogue jongki bat ulai yalap kadai sa kawai action word but ulay yalap ya ka gospel ke hima ulapan kia de ya ki jingpang baro but ya ki jingkro baro ru hagi brio pen kia kadai action word ke balai karukam minister ke jong Jesus Christ lapan yaha bat kini ki lai teli ki kerdan ulai hikai ulai yalap pat ulapan kia. Kilok kichonga. Bun sin habangi kum ki kristan ngilet chakano no jaka ban hikai bat ban yalap. Ngila da shisha ban le ekata ga bor ga jong play. Rai bun sin pat ngilim no. Habire ga jing pan kia. No abale ka jing im jongi kam ya hab kat kum ka jing kam ka jongi taraw ngimla ajing shaban long kinong pan kia. Kat bu Jisu lakta ya kibreu ki berkok kat bu Jisu ulapan ipat ya ki bermatla kat bu Jisu ulapan kepat ya ki bayap na ke jingyap yo ibu don ka bor pan kia balai namar bu Jisu u im kat kum jingyalap ke jong badru tang shu im kat kum ke jingyalap ke jong henry u Jisu im kat kum ki jing hikai ke jong shumudul la do no hikai ke but ma le ki kana school ken ong kum no yu ta no hikai ken ong au tai tang ka tien andre le de ki kam pramnget u Jisu la he ulasan ni don kamban he ban sana ka ta ka jo rukom u Jisu la tre ha ka ne ka pertai da ka ba u hikai u yalap per pen kia ka kamram jong ni ru kalong pengen le thik kom ta daga bor ke jongi daga bor ke jong play the body as a temple ngene pai no shakane kamat ka met jongi kom ka temple kane ka metaphor temple ne ka parshi kane ka jing hikai pang ka temple nyu I baka don ka progression ki don ki stage ha ka Bible hoi ningkong ning sha u play lo thao yangi but ngila long shisha ki bro ki bajanai ublay umensim jong ublay ke jinglong blay kala tapluk yang iway piway de ke buram ke bekan jablay taraw ha ka por bu adam ki kim patle pop kim shamla yo la ne kim shamla tip bakilang khut lada ke buram ke jong blay la weng no lagi la yokop ya ke buram ke jong blay rai ha ka klub mat bu adam ki gila hap shakapop gila shem kala don ka air la duna ke jing jongki ublay ukwa ajing shaban tau ya ka temple lane kane ka jingya day panwan ra ya ka presence ka jongu hakmat jongi taraw kat bagi kon Israel ki don ha rish ya ublay ula batha yaki bakin tau ya ka temple but baga ne ka temple ka day pandon hap ding jong kinong shong dara baro jongi kon Israel hadin katu kat ni por ublay lajit yau Solomon bon tau ya ka temple ka ba ne shijaka dai shok yang dara ka ba onda ki kon Israel ki hapan mi na ko ki jaka ki lengdo ki hapan ra ki tu ki tiar gitar ki tum ki tambaro shadow bo blay ukdo pat ya ka jaka ha ka bakin pen yang ya ka tabernacle Solomon ulatay ulathaw ya ka temple ka ba yang tik shijaka kapo Jisu lawan siya ka pertay u Jisu la hikay baka temple kamday kata ka ban
ra na kawai gejaka sya kawai pat kam de kata ka ba on happen don kawai gejaka re ka temple ka de kata ka ba don ha don no jompi pat jonga. The body is the temple. Ka met jompi pat jonga ko ki prabang ka de ka temple ka jaka syong ka jong blay. Kanya paish kat tu kan ni kan. Na kwa begini puli shua. Ning kong koren kalanong ko bandriu kat bakat kandai kong hato pim tip baya kata ka met jong pi ka long ka jing shong uman sim bakot uba hapo jong pi ya uba pi la yo no blay uba pim long la ka jong hi. Prabangit ngalay pet yakani ka kwata baka Greek philosophy ka hikai baka ni ka met ka jongi ka long ka ying bendi na ka banta ka mansim the soul. Rai ngila pet lang baka Bible baro ba ubriu ulong u single unit. Dalmut ngidon ka met haba u blay u persat mansim hangi ngim don tang ka met namar bu blay u persat mansim ngilong ubriu ubayam. Ti lada ubriu uyap kaman sim wait ka Bible ko ang bakalet syu unong ai unong bo unong tao habo ubriu uyap kat kum ka Greek philosophy ki ang bakat habo ubriu uyap kaman sim kamino na kane ka bendi na kane ka patok bat kalet rakai keleng rapangan ikan ka singi ngashkwa ban syong tangkat ni baleng ba kan ka jinghikai baka met jong pi jong ka ka temple ka jong blay ngitip kat ne bat ka met jong ha ka bengia ka sees ban exist shipor omday shadow gi pam chukut tang shipor oi prapangan habang ngitip ya kan ka jing shisha ka ek ba ban penlong yang ngipan dunia pashi contain jong apostle Paul hi ini pashi ning Corinth ning kongkoren kalenong ka shipo ka kot ka balay puwe ka ong na markata la da pi bam ne la da pi di ne la da pi le a ru to le pi ki baro ya ka ban pendon burom ya ublay rabanget la da ni pen syong nong rem ya la ka jinget jongi ha ka nong rem ka ublay ulapo ka lifestyle jong pi pa jonga Kerkom im jong pi bajonga kadai ban pendon burom yu blay apostle polong haki ai baro la de pi di la de pi bam haki ai baro ba pi perkat perdan pi dai pendon burom yu blay kamet jongi kadai ka temple ka jong blay tarawngi dai ban sumar kot ya ka om tang ya ka ka pau shabar na ya ka ba shapor jo the mind of Christ la ne ka jingmut ka jong Christ Rabangat kita ki psychologist ki baong la pi kwa abu breu un kala pi dai ban yalam yu la ne ban bo yu ha ke environment ka ba compare but kan ke environment kan pen bet lot kita ki ek baro la du kana u dai uba to uba team la ne breu uba le dakai pin bo yu ha ke jaka ha ka ba on discipline yu but na mar ka to jing discipline u ne u kana un long uba tips ngi hoi prabangat kita ki jaka ki pangim dai ban le Henry larang ngile syaga nungu jaka ka ne ka pertai usai tanu yo lat pan tenjo yangi pan penhap yangi syaga pop but ngi barbor ngi ngap ikini ginia jong soitan the mind of Christ haka nungu kam ngila ban yo ya ka ne ka jingmut ka jong Christ hato ka dai ta ka bangi pen kala ya ka environment ka jongi ne ka dai habangi pediang Yo Jisu kum nong pen empat nong sus pa jongi. Bagi yo mat ya kata kejing pen mai pat kejing im jongi. Bat ngila ban pen i bagi don kejing mut kejong Jisu Christ. Prabangat nga syukwa ban syuban nya kani kenuksa. Ngakuan penon kam kani kenuksa. Kita narangut ki priyo. Ulok bat kelok. Chilok si tengah. Ki eight highway way. Kia persyang hejing sya ban penhun iway. Hakan ni kejing persyang ban penhun iway. Kia pertubut iway. Poi ka por haga bulok tip bola longkum kalok bat kalok kam tip bola bakala longkum ulok. Kejing idai jong pi jonga bat ublay kalong tik kum ta. Larang ngiyat mas ndak marjan bat ublay. Kejing long ke jong ublay kawan hangi. The character ke jong ublay kawan hangi. Ngi in long kumublay ngam om bangin long ublay rai ngin long kumublay pasbun pa
bumpy hun. Bakwa ajing syaban le bahan nak bantagi way wat la ki priu kiles neo yo. Rong nget tungin syapet kini gitu kan. Hakan nugur kom ngila ban yo kajing pentamai. Kat kum kajing mut kajong Chris. How can we have the mind of Christ? Kum nongin yo ya kajing mut kajong Chris. Kaya pai siya Marcos kalau nong benyo kat arpwe ber arpuar ko ang naba na siya po nakadonot ki briu ki mino ki jingmut baman ki baklim ki bayakai kentay ki bapenyap ki bato ki bakrup ki bapensniu ki ba arsap ki banuti ki bakwan lalot ki bakmi sniu ki bakrenben ki basngokraw bat ki ba lebi. Prabngat Kaya ka bangi ihang ne kalong baka kaya ka bami syabar kadai kata ka badon hapo jomi. Nadang idon ka mensim ka bakwa dik banyak kenteng idon ka mensim ka bakwa dik bangin klim yelo lok ne yala ka lok ladang idon ka mensim ajing syaban ban kren ben ban le pihun ki breu ka sedang na po jongi. Ong ka tin job like ka sedang na donut jongi. Tilarang ni don kam ban yo ya ke jingmut ke jong Jesus Christ ke pengi don kam len. How can we change our minds? To nya pet ya ke ne ke jing kren ha ke selected messages ke kot ke bening kong ne ke volume bening kong ke sla ke balai spa lai pau nyo. Kong when we are united to Christ, we have the mind of Christ. Ngap sini larang ni long ship to liba to Christ ni don ke jingmut ke jong Christ. Purity and love shine forth in the character, meekness, and truth control the life. Kajing skor bat kajing e, kajing long jongi, kajing skorit jongi, lengba kajing shisha, on sa te lakam. On sa te lakam kajing im jongi. The very expression of the countenance is changed. Christ abiding in the soul exerts a transforming power, and the outward aspect bears witness to the peace and joy that reign within. Go ki prabangit ba it junga. Kajing it ba kajing suk kabadan hapo ka donut jongi. On laban pau syabar tang larangi ngidon padu Chris. Hato ka ni kajing kren kabangi siya selected messages kalong biblical. Hato ka ka worldview jong ka Bible. Hato ka ka rukam kami jong ka Bible. Tungin siya puli kato ka ni kadakot ban pensisya. Lada kalong shisha kum ta ne em. Ini pai ning kong Sya gadakot kabing isyam haning kong Corinth. Kalau nong ba gadakot bakat riu kaong namar balatip ya ke jingmut utrai bon hikai yau ndrengi ngidon ke jingmut ukresken. Sam kalau nong ba pusau gadakot kabalai bat pasau kaong uban yo kiu sya ulom utrai bar uban yo yeng hagajaka bakentang jong ngap kini kentin ke babot gadakot pasau kaong uta ubakot ikti pada bakot ka donut ubam shim la kentiu yala ka mensim sya ka jing tala bat ubam shim la smai syukur. Uta bakot ikti uta bakot ka donut ubam shim la kentiu yala ka mensim sya ka jing tala bat ubam shim la smai syukur. Kentin di basngol tenat. Filipi kalau nang besar kot bapra gong haba ka bawai no go para bangi. KIEI ki ba shisha, KIEI ki ba don burom, KIEI ki ba hok, KIEI ki ba kod, KIEI ki ba itanat, KIEI ki ba day yaro, lada don kano ka jing bha, but lada don kano ka jing yaro, do pin ya berkat ya kini KIEI ru. Ram ngat syang ni puli ki dekot saat tali ngiu i hang ne ba lada ngi penlut por ban perkat KIEI ki ba bha KIEI ki batai KIEI ki ba la ban ya lam ngi kam jan shu blai de hang ta ngi la ban yo jingmut jong Jesus Christ. To have the mind of Christ is to be like Christ. Bandon nya jingmut jong Christ de bangin long kumu Christ. To be like Christ is to stick around him ban long kumu Christ kadai yang bangin don hajan jong o. Pai bat nga prabanget sa kolosai kalunang balay kabaar kaong to pin mut bray ya kita KIEI ru ki bahaneng ya KIEI ru ki baha ka kendaw. Johannes patnyaw arpway kani kadai ki jingdway ka jong Jesus Christ ba BAROH kini long shitali kumame ok pa hanga ngaru hame
ba kiru kin yalong shitali hangi ha kata kepertai ba kata kepertai kan yonge palapha mame yanga ko ki prabangan pa chunga kombo jisu lalong shitali badukpa don manor ba ombu that Jesus is the express image of the Father bo jisu ulong uta ube serium dur kumukpa ni iko ki lok ki pa chunga lar pikwa banlong kumu Jesus Christ pihapan bod yu Jesus Christ lara pikwa banong shitali baru Jisu baru pa pidai hajing syaban yo igani kenuksa kumno bu Jisu ulalong shitali baru pa ulalong shitali baru pa namar bula sengap ya kejing kren kejong pa ke Bible Hebrew ko wai ke kren pang kejing pla kejong Jisu Christ kejing pla kejong blay hoi kadai leng ba ki brio ki ba per leng ba ki katsan spa snem la thoi ke Bible kumba sau po ngut tam ki brio na ki jaka ki ba per leng ba ke history katsan spa snem ki la thoi ke Bible don ke contradiction na pleng ki nong tho bat ke kubo jong ke Bible right don tang ka wai ba kata kalong the biblical worldview bu play u it yang i ba u play kwa pen impat yang i prabangat ni pa shi kane ka mat ka kong san ha ka jing im jongi da ka bor jong no jing shang ila ban ban thamai e jing im jong jong da ka bor jong no la sing ila ban pen nisriem baru nong pen im jong Jesus Christ the guiding power of the Spirit can change your life and mine ka bor yalam ka ba pla jong man sim ba khoi kala ban kelai pi bat yang prabangat dengan paish adli dekat rom kalau nang basan dekat basan kong bat kata ke jingkermen kamju penran bo kho ken ke jingkermen ke bokum no ke jingkermen hau Jesus Christ haba ya ke jing it ublay la the yar no bok hagi do no jongi do man sim ba khoi ya bala ai no angi pet prabangat ya ka bor bangin it kadai kata kabor kabla the buk hagi dono jongi do man sim bakhoi pramanget do man sim bakhoi ula ban lay u hakajing im jongi to ngene paisha yonis kal nom khan riu kat bakat lai andre andala wan ma u man sim bakhoi kajing shisha ken un yalam ya pi sha kajing shisha BAROH namar on kren nalati andre ki a ru kat ba on yos ngau on kren but on pen pau happy ki a ru yakipan sawan man sim bakhoi kun yalam yangi shakajing shisha BAROH man sim bakhoi kun pen pau yaki ipan sawan prabanget hatong ila ban thet man sim bakhoi kidan ki brio teng ki bale ki a kumba ki la yo kanti man sim bakhoi ta ka baki thet ta ka dor hoi la ban dei ma phim manga ki kristan ki bukum kita dong nya pet ke badon kam yang i bangin priang man sim bakhoi knang bangin don ya ki jingmut ki jong Jesus Christ knang bangin la ban job alor ki a BAROH regeneration ki jingpan thamai pat kadai kata ka mat ka bakong san ani persyaman pet ladakan ni ke principle ngila mo ban syam ke Bible ngina pa syaki kam ki apostle long ke bapra ni puli ke rekod ke basau hado ke baar pusau ki kam ki apostle pra sau hado ar pusau ngini evaluate ya ke passage kendian na shwa kata punya sengap ni kendian namar kata kita di barat pensa kama ilalit keleng dia lap kat kektian baru kile bulan ihya shkashna samaria baru le yalap yuk saki ki padba kala shashkor ka ko Jingmut kita ki root ke belakang do philip haba ki yosno berarti kita kala ki bulan ya makin sing mo ko ta bagla porta de ketian bajam ila mino na shibun haki bagla jushon shibun ki balak nyap shilian berarti ko la berkia ila dan kicikmen makraw hak ta kashno ila dan way brio bakateng simon mujule bertom menshwa hak ta kashno baru maya ki brio japa samaria keren sarong ila ni ulong way makraw Aku baru dia pernah cimol, aku berentam, aku berkerau tam, idong, aku beriu, orang kata kabur play, mereka berangkat berkerau. Aku tiga pencash call, namar lemen selamba, dijinga bertong, lemen maya yaki. Andre anda gilangnya juga hidup, udah ya lapi kubur membahas angka himau play, mereka kerten Jesus Christ, lemen baptis yaki, macam rang,
Bat kan hai. Yung siman hiru ulangan. Pada balapan baptis yung kesalam merungkilip. Ulas ngaulang ngo. Pamula kami ikidak kala. Bagi kembak makrau. Yang kibalalem. Dapat apostol kibahan Jerusalem. Bila semua bagas Samaria. Kalalap yang ketiu belai. Kila pa haki yung Petrus. Baju Yohanes. Iban na kila liya. Kaya duway nagpenta joki. Bagi yung penyang yung mensimukoy. Namarong at siyang lahab hanu-hanu naki. Merintang balapan baptis aki. Aga kerteng putra Jisu. Pandukung ta kila bu lagi kiti haki. Bagi yung penyang yung mensimukoy. Yung anak Simon ulai. Bari kapabugi kiti ki apostol. La yung mensimukoy. Ulan terwas bayaki. Udaong. To ay hangaru ikani kabor. Hanu-hanu ru. Pangan bu lagi kiti. Yung penyang yung mensimukoy. Andrei Petrus ulang mau. Karupa jong mi tukan jod na lembat mi. Nama mi lamut man yo ek jing a jong blade usbai. Namdan kapenta lemne kapakai akan ngakam. Namar keton jong mi kam long kapenya kamar blade. Namar kita tu kelak kapun no akan kapaman jong mi. Batu dua yo blade. Ya si ondang maaf ya mi ek kapuy keton jong mi. Namar hi mamelong sang jing thang ber jing khum jing baman. Simon te uri tu ulong. Kedua yang mapi nak kapenta jong a utrai. Maka wiru na kita yang papinakaran karon jahana. Idi nama kata pada kalian pelam yang lapik ke ketim try. Kalian pai pada Jerusalem, pada kalian lapik ke gospel. Abu Kishnong joki Samaria. Prabangai nagi kam ke apostle nong bapra gerkot basau ter doar pusau. Kani kalau nong kata kejing beteng nak kejing syak penyap nak jong Stefan. Prabangai keleng jelai penyelap. Lajia bau Yohanes bad u Petrus hadin balapur ke kubor bau Philip ulapan baptis yuki babon aga kateng jong Jisu ilailat ban saki shakinong Samaria idon kamban analyze gani kajing itu kana kat baki lailat ladon tawe nong le bertong bekateng Simon ulapan thame ulapan ikidak pala iki beri BAROH dakabor jong u Holy Spirit mensim bakoi ni dakabor jong evil spirit mensim baman dan mensim bam koi yu isu shu o Simon hadin bola yu i ya kajing tre rat ba jong Petrus bar Yohanes aka bagi bukti alor bagi bre yu priang mensim bakoi ulat terwas bai ki prabangat atau banyo mensim bakoi ngi hab ban terwas bai Ngitarwa ka spa ka po, ngitarwa KIEI bangidon. Pan priang human sim makot ni don kam ya ki jingim kabalapan tamay, a regenerated life. Ka jingim kabalapan tamay, ka jingim kabawan lengba u Jesus Christ. Nakabor man sim makot. The guiding power of the Holy Spirit kabor yalam. Juman sim makot. Ramanit abing ikranj pang man sim makot. Dayo niyo man sim, ubala ban yalam yangi siya kahok. Ubala ban yalam yangi siya gijing siya. Kama tu kaktin bang ya pulih haar Timothy saw kidon shibun ki priyo ki blastang ban yait light no na ka Bible bat kila sedang ban pen syong nong rem ila ka jinget jongki. Haki kana purskam. Haki ni kisungi ko ki loki ba it jonga. Ublay ula ay ka Bible ya pibat yang ngabingin pulih. Ublay ula ay yang ngi ka Bible bangin pen syong nong rem ila ka jinget ki jongi BAROH. Henry larangi ada jaka bingin pet siya ka Bible ipai ban banci kana purskam ipai ban banci kita ki kana fiction ipai ban banci kita ki kana kiba tau ki kana tang a regenerated life kajing pentamai bor kajing imjungi kamla de lelei ruem bandon hanga barapi Siman jen lala ban yo ka bo jong mensim bakoi. Laro langet u Yohanes par u Petrus. Reina marbus ngo ba ula le se ban thet yo mensim bakoi. Latruas bai. Ato kala ban long pra banget. Bagajing im Kristan jong iru. Ngikam shibon japang mensim bakoi rengim yo ka kajing pentamai bo jong mensim bakoi balai. Kadaw kalong baki aka BAROH kajing im jong kimwan nadu donun. Ka Bible the worldview of the Bible kajing kami iki kat kum ka Bible kajing hikai jong ka Bible hi kapan slur yang iway piway begin don ka donut ka basngur
kadonot ka besisya. Kadonot ka pamdon kano kajing sneo haka. Nawaga kelemat badon kajing sneo. Inamla dalay ruem. Pan im kajing im kabapa. Ke Bible KIEI ngi way o kibai kijang na. Ngin pankre nagbenta kajing wan arsin kajong Jesus Christ. Balay kalong kabadon kami ngi bigin don ke worldview kabaday piyang na Bible. Kenam ginom siya dalam bakla. Kenang bubaman unum la ang pentami yangi. Kenang bangi ngin la ban yeng rasong hakan nongrim jong kajing siya. Rabangit ngi barok ngi up ya kajing wan kajong Jesus Christ. Nyimtip lano kajing kot kajing im jong ngi kalak banjia. Nyimtip lano bangin yot ya. Cipor tak ada buji sunwan. Mana kekelemat bangin yot ya. Nyimla syuk ban rai, nyimla syuk ban perkat, nyimla syuk ban lay ay, ban bet, kajing bakla jong ngi om la syuk. Kaya kebangin don kamen le, kat bangin ang don hasla jong ngi kepertai. Kita cibon kita kot mereka syukuran pulih. Ya kan kawai. Ni kong Thessaloni kalau nong pesan ke kot baat pulai. Ni kong Thessaloni sanar pulai kong tiu belai ke jing sup ma uhi un ben koit par ya pi. Sengap belai un ben koit par yang ni. Patu ai ba on sumar kendong ya kemen sim. Pada ke jing im. Pada ke met jong pi shitli. Klem jing rem ha kata ke jing wan uji sukres ubutrai jongi. Ramnet ule nadong syadong na kabenta jongi. Ay kabangin don kaman le kat bangi up yung jingwan arsin ke jong Jesus Christ ke sulong bangin cooperate padu belai. Bangin itray rengkat padu belai. Bangin ailat bu belai un pendep ya kata ke jing temu kaba ulat temu na kabenta jongi way piway. Jing temu jong belai kalong kapapa. Ko kilok iba it jonga. Ujisu ulapan ya kenuksa kababahatam. Kumno bangin syania u belai. Lembah ke history jong Bible ke pen bayu mensim bakoit omla ban tet. Ngila ban pediang. Habangi pediang upen temai ban jing im jongi. Ado mensim bakoit udan jing im jongi ko kilok ba it jonga. Ngin om berkat iki kibasneo. Ngin om le iki kibasneo. Ngin om ailan ba iki kibasneo on urlong hakmat jong pi jonga. Day habang idon yung mensim bakoit when we have the Holy Spirit, that the Spirit makes us holy. Habang idon yung mensim bakoit upen long koit yang upen long hok yang nakabawar ka jong ublay. Kau kilok iba it jong dongin up jong manasin ka jong Jesus Christ. Da kabang ni pen kre testa ila ka jing im jong Kawai ban pen kre katay shibanta. Day ban long kibal pen kre kalong shibanta. Dongin long kibal pen kre. Ni shouldn't come and cooperate to play. Atau pilong balak loy. Kanya cooperate pada play kanya kesengi. Pilong balak loy. Boy ketika donut jompi. Parang ko kenran. Akwa desisya. Panyo mat. Yame kanya kesengi. Tunggu dua iko pa. Ublay jongi bahap neng. Kublay shibo na ko try jisu. Kan nong along ka ek beron kami ngi. Mungkin pensyong nong rem yal ke jinget jongi. Haka worldview jong ke Bible. Haka rukam kami. Jong Bible KIEI BAROH. Bangin la ban pensyong nong rim kat kum kaktin ke jong me. Rai jisu gidon ki por ka bangila yait lain ngila hab ngila kum sngap i kana puris kam i kana tang jong ki brio i kai ngi ko try banginom pen let jingmut hakum kita ke jing kai pen ban ngin sngap ya ka sur ke jong me in pai sha kaktin ke jong me kana mangin don ya ka worldview kana ngin don ya ka worldview ka batik na. Rai jisu kat bangi pen kre ke jing mana si jong me ngat wai ben ai boring i pen light yang try ni kejing pen shoy jong baman. Ida kuatik tik ko try bekan kerteng jongi antho. Aga kitab kejing em. Aga kitab ukon lang. Kerku yang ko try kene katayo ko banman. Abang pen kre shushu pat ya kejing em jongi. Tay kay ngi ko try jisu. Beka ka badon hapo donut pekan long ka basngor. Pat ya kata ka basngor. In laban pen isya ki waipan. Bangin pen beka men sim. Arsap jongi penbangin peni ka mensim ka bakot ka basngor ka bakan jablay bakan ray padap yang syamblay ay bijing ay ka jong Jesus Christ bijing ay ba ka jong oblay ka balong nado pam jukot lam ka jing slok ka mensim bakot kinong lam lorkat rupait lang jong mesat lak pertai menta ba hadu ki arta pam jukot. Amen.
answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided